produk mentah ni Maya Shong apa flight tinggi jemi no dan setang ke benong bawa teman bawa outlet yang kedua aku gitu अब आपकी यात्रा का हिस्सा बन सकता है। कृपया इस महत्वपूर्ण सुरक्षा जानकारी पर ध्यान दें। सरकार डिटेक्टर्स लगे इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का उपयोग केवल फ्लाइट मोड में किया जा सकता है। टेक ऑफ और लैंडिंग के दौरान अपने उपकरणों को बंद करें और रखें। Publish pun blog kita ngaladan apa flight di Mimino nanti na potbe balik sa Calcutta na Calcutta sa Kuwait. Kani kadi kelas di jogi pagita nang potbe te kan kude ifi wa fedan kat pagi dan pe di video jogi pangarap ni link bagi channel ke jogi. Ya isa bani blog nang itu ni London sekibai pat ke joni iba ngecaplan ini kesini ke berwan. Tanggup ta publish aja ya pi baro kublai ya pi baro ki perlok ki baju page ya ki video ki jongi menta kasngi lingba kane ka video ngakwa banyitu ya pi bakat pangidang song ha kane ka flight iway na ki perlok ki jongi ibarang song first time ha ka flight te ka don ka jing shepting jongi banlet toilet ani banlet shabar hapo ka flight te handang ngala kli na i ong ba kajing shepting jong i kalong ba msngonot namar bam tip kata ka toilet kalong kumno hapo flight te dei namar kata ka daw kala pelong yenga baling ba kane ka video le se ngala ban ai information ya pi baro ya ki katu kat ni ka bangi dei ban tip ha ka por ka bangi song flight le se kane ka video kan la ban yarap yeno ke bale se ke barang travel first time ha ka flight te la da fi page ye kane ka video kan salong ka information lani ka jing ai jing tip lupai fi na ka benta ban lek jing lek da ka link sun ka weiru na ki video ki ba khamrim ki ba ngala pen i ya ka joni ka jonga ling ba ka flight la danru ki ba kli na nga lani ki ba kerpat ya nga ban pen i ya ka toilet kumno kalong hapo ka link sun yai pet ikini ki video jongi perlok ngan pen i fi benta perlok uni usain obasaw ubang yu i iwe kenthe iwe shinrang kabamut kabapni ya usain balada kame basaw kumni ngimla bandai toilet balada uni signal jong ka toilet ulong green kabamut fila bandai sa toilet te hadin bangalapet yu tu signal ubang yu i bakala long green te kumta perlok menta nganle sa toilet bat lada fipet na kane ka jingya linti jonga ka toilet kadon sa kaliang kadiang hadin jong ka jingkhang jong ki pilot tementa komba fi banglarung tementa ngan pen i don yu shapo mars ndrung shapo perlok kani kadai ka foreign komod ka bangi jupendon kam regular man la kasngi bon haki yang kisem ke jongi te fi i kumtu kadon ka jing tap kumtu kombalong ka normal foreign toilet hing jongi ro te kani kalong ka toilet kumtu hadin bangi la dab use ya ka toilet fen yo i ya way sign about flush Tengidon kam ban press ya utu usain but mars press fen sayo sngo ya ka way ka sound ka balong komba ka tam ka air pressure ya ka jabo japan bat ka pengko ya ka tukar toilet ka bangila da penokam bat habang isong ha toilet ru ngiyo i ba udan uni handle o ba ngila ban bat bat ha por ba ka ki ka flight kanang ba kanong stable tementa hadin bangila da ban use ya ka toilet kani kadai ka wash basin ka bangila ban tat ikikti ke jongi nang taru ngila ban penun kam ya ka sabon lani ka shampoo ka ba kumba fila yo i ba idan itu isain ibatho soap hadin nang tu fila ban use ya ka tissue paper but hadin ba fila dep ban use ya ka tissue paper fila ban bread na kani ka dustbin kumba tho ang tu kumbangi i batho push kamut ka tu kadai ka dustbin ba fila ban bread no ya ka tissue kidan artli ki jaka bobo ya ka tissue ka way kadai ka tissue ka balong roll pat ka way pade ka balong kum ka paper ka ba fila ban penun kam kat kum ka jing sngodon kam jong pi bat hadin ba fila debru fila ban bread ya po dustbin uni ubang yu i menta obatho please lock door ka bamot bala dangi asya ka mon ukhang bala dangi asya ka diang uple ani uhok ubang yu khang ya ka jing hadin pat ba fila de play ya uhok fila pat ban play ya ka jing khang na ka benta ban mi shabar perlok ngila ban i hang ni ba ini ijaka space iba don ka toilet apo flight ilong ibarit tang ba ibala ban nyam ya poro kijat priu
ki barung bat ki bami ha ka flight nang ta shushu ha ka por ka bangi ya da ka flight la ka don ka jingki ngila ban bat kumni ka flight ha ka por bangi ya lenti sakani ka wei pat ka jing tip ka bakongsan ka longba ini menta ibang abat da kakti idei ita ibudam ibang control ya ka isi lani ya kal air ka ba la dangis ko don kam ha ka por basang ha ka flight kidan lightly kine ki jing on ba ki jing off ya ka isi lani kal air iwei ibade siya ka left iwei ibade siya ka right but iwei idei na ka benta ibriyo ibasang hamidil lani hapo padeng jong ka seat tekumta haba fidan hapo flight fisngo ba donal air fila ban play ya ini budam but fila robon control nomor ba teng ke isi ka klan palan te fila ban khang lada fi sngo don kam but fila ban play lada ngis don kam sakawi ke jing tip ka badon kam ka long ba ini ibudam ibanga press but ibami rong stem idei hakapor ka bangi don kam ladang i press ini budam ki flight attendants lani ki air hostess kin sawan ya kapan wan ra ban a yangi sakawi pat ka jing tip ka badon kam ka long ba ini ilaj ibanga penme menta idei ibangi ju penme hakapor ka bangi don kam ban puli kot lani hakapor baka flight ka pelip light keladangi don kamban penme ini ide ilait ibangi jupen me uni pade ude uta usain uba kiju pedi udei na kabanta seat belt teman kapor nado u pilot hado ki aerostess kiju announce ban ong please fasten your seat belt kabamut bafidei bante your seat belt kani kade karukam te your seat belt kumbang ngapani hadin bangi ladap pendaj ni kwa ban lao dan tu bathol lift ki nyat itu bathol lift panang ta ngi sala ban lao yau seat belt kalong ka kadi ka basuk bha te kam log ka ba e te kadi ka tu ka rukam ka bangi te yau seat belt jongi habangi chong ka flight ni ubudam shedon ha ka left side jong ka ktishuki jong ka flight but man ka por ka ba fi press yau tu lada vinyet ya kamet ka seat jong fi kan no sedin ka kendiat pat vila ban aram lane ban yo ti aba ya kani ka ba fi i menta pade kani ka de ka miet lani ka tre te ha kani ka miet ni tu pendon kam ban bu i ka jeng bam bangin bam nang ta la dangi don kam ngila ban bu ya ka laptop te teng ngila ban bu ya ka mobile ka jongi kat kum ka jeng sngo don kam jongi but hadin bangila da ban pendon kam ngila ban khang no ban pendaj no kumni kumbab yu i hagani ka dorki prolog khobli shibun ya ka jeng pelut por ka jong fi ban pet ya kani ka video ka jongi kitu kilong ki katu katni ki information ki bale si kan long shisha ka jeng mentoy ya kitu ki ba travel first time ya ka flight ba ling ba kini ki jeng tip ki bangi yo ya ka ban pen i shafi menta ka sengi kumta prolog lada fi sngo ba kani ka long shisha ka ba mentoy sngo bha share like but subscribe na kabanta ki wei pat ki video ki bangi don kam ban tip